Ha kane ka video kaba mynta ngan ïalam kai ïa phi sha ka kshaid Kynrem. Te kane ka kshaid ka don ha ka shnong Wahlong bad phi lah ban ïohi kyndiang na ka Thang Kharang Park kaba don hangthie ha Laitumkhrah. Te kane ka dei ka surok kaba itynnad haduh katta katta bad ngi lah ban ïohi ïa ka Bangladesh kaba don sa tang kumba katto katne kilometer na kane ka shnong Sohbar. Ban peit i thiang bad itynnad bha. Te ïa mynta ngin ïa leit noh ban peit ïa ka kshaid Kynrem. Te mynta ngi dang shu dep lah na ka shnong Sohbar, ngin leit tad direct sha ka shnong Wahlong bad hadien nangta ngin sa poi ha ka kshaid Kynrem. Kane ka dei ka surok kaba dang shu dep shna thymmai. Kane ka surok ka leit shaduh sha Shella bad ka leit ruh sha Mawmluh lyngba ka wah Mawlong. Te katno ka jingitynnad, mynta ngi la poi tad hangne ha ka kshaid Kynrem. Te ka sngi ruh ka long kaba shit haduh katta katta, ka jingshit ka la poi haduh kumba 30 degree Celsius. Bad wat la ka shit ruh hynrei ngi sngewkmen ba ka long ka bneng kaba itynnad bad kaba khuid haduh katta katta. Te mynta ngi la poi tad, peit katno jingitynnad i thiang ki lum Khasi jong ngi, ki jaka ha ka ri Khasi jong ngi lane ha North East India ki long kiba itynnad haduh katta katta. Ki khlaw, ki dieng, ki siej, ki kshaid, ki um, ki wah, ki long kiba itynnad haduh katta katta. Ha ka por ïur hangne lada phi ïaid nangne phin ïohi ïa ka kshaid, ka ryngkoh ha kine ki maw bad katno i hun shisha. Ngan kyrpad ïa phi paralok, lada phi kwah wan ïaid kai shane, phin wan ha ka por ïur bad phin ïohi kine ki kshaid kiba itynnad, kiba noh rymphum na kine ki riat kiba don ha kine ki thaiñ jong ka ri Khasi ka jong ngi. Te mynta ngi la poi artat hangne kshaid Kynrem. Bad haba ngi ïaid ha kine ki jaka ngi ïohi ïa ka jinglong khuid, jinglong suba ka ri Khasi ka jong ngi. Bad ka long ba ym don mano mano ba pynjaboh. Bad ha kynmaw ba phi wan shane, sngewbha ban da leh khuid leh suba namar ba kan long kaba itynnad. Te mynta ngi la poi hangne ha jingkieng, mynta ngi la poi hangne ha kshaid, ngin peit noh ïa kane ka kshaid. Wat la ka um ka long kaba rit, ka duna, hynrei katno i thiang ban peit, katno itynnad rymphum ka noh ka ryngkoh ban leit shathie sha Bangladesh. Paralok, lada phi wan jngoh, wat ym klet ba phin sum ha kane ka um. Kane ka um ka long kaba khuid. Phi lah ban sum, phi lah ban tong, phi lah ban dih ruh ban rah sha ïing. Kane ka dei ka kshaid Kynrem kein, ba ka noh kynrem nangtei na jrong. Bad ki doh wah ki doh um ki long kiba bun bha ha kane ka wah. Khublei shibun paralok, phi la peit ïa kane ka video. Subscribe.